Ka jingjia hapoh ka shnong Umthlong, Eastern West Khasi Hills, kaba la jia ka 3 tarik u Jymmang 2024, ïa kaba arngut ki rangbah ki la duh ïa la ka jingim na ka jingshah bom tied ha ki paidbah nongshong shnong, ka dap shi taïew mynta ka sngi. Bad kumba ka long, haduh mynta ki paidbah kiba la peit bad pule halor kane ka khubor ki dang sah ha ka umdum. Ka jingsah ha ka umdum ka dei namar ki paidbah nongshong shnong ka Umthlong ki kynnoh ba kine ki arngut ki rangbah kiba na ka shnong Shyrwang, kiba kynthup ïa u Bah Melar Kurbah, 35 snem, uba la khlad ha shen, bad u Bah Harmendra Kharkylliang, 50 snem ka rta pat, ha Shillong Civil Hospital, ki la don kti ban pyrshang leh beijot ïa kawei ka longkmie bad ka thei samla kiba dei shi kmie shi khun, katba na ka liang ki bahaïing jong kine ki rangbah kiba dei tang ki nongbylla shna paip um, ki la kynnoh ba ha ka por ba ki tied bad bom, ka don ka jingïapyrta mynshoh noh. Kane ka jingjia ka dap shi taïew mynta ka sngi, ka 10 tarik u Jymmang 2024. Bad haduh mynta ka sngi ki pulit ki dang pynlong ïa ka jingtohkit bad ki khlem pat lah ban kem ïano ïano ha kaba ïadei bad katei ka jingjia. Namar kane kajuh ka tnat pulit pat ha East Khasi Hills, kaba don kum kane kajuh ka jingjia jong ka jingshah pynïap ki bar jylla ha Ichamati ha Shella bad Mawroh ha Shillong, ki lah ban kem ïa ki briew kiba dei ki dkhot ka KSU bad ban kynnoh beit beit ïa ka jingdon kti ka jong ki. Ha kane ka sngi jong ka jingdap shi taïew kane ka jingjia, na ka liang ka kynhun u Shillong Mail ka la hiar sha ka shnong Umthlong na ka jingkular jong u Sordar shnong ban ïakren bad ai jingpynshai. Hynrei ynda la poi ha katei ka shnong, une u Sordar u la kyntait ban ïakren bad ong, wat la ka dorbar shnong ka la dep ban shong komiti, tangba kam pat kwah ban kren ei ei. Kum ban shu pynkynmaw halor kane kajuh ka jingjia, na ka liang ka dorbar shnong Shyrwang, ha ka 7 tarik u Jymmang 2024, ki la ïamih paidbah ban pynpaw ïa ka jingpynrem jur halor ka jingleh riewkhlaw kine ki paidbah ka shnong Umthlong, ha kaba ki la shim hi ïa ka aiñ ha la ka jong ki kti da kaba bom ïap ïa arngut ki rangbah. Ha kawei ka liang pat, haba ïakren bad u Sordar jong ka shnong Shyrwang, u Bah Purtarwel Kharbani, u la ïathuh ba haduh mynta na ka liang ki pulit kim pat ai jingtip ha kaba ïadei bad ka jingïoh kem, bad na ka liang jong ki ruh ki dang ïai bud dien ban ïoh ïa ka jubab halor kane. Ngi dang wan na police. Te na ka liang jong OC ruh u ong khlem pat kem. Te police ruh. Te shu u lum mut pat ïoh kem hi ra kein nu ruh. Pat ïoh kem ra haduh mynta. Te la ka liang pulit pat ong da bi pat bi la ïoh kem. Pat ong ïa ri poi. Khlem ai ong tip ïa ri bu kumno ka case kumno ka la long kumno long kumno. Ho ngi rek dang ïa bud dien ngi mynta. U ong kumno long tu ong ba. Kat ong wan mo ji ni ong shim statement shuwa te mar shu shim jingbishar hadien. Ha ha ha. Te ynda la ïoh jingbishar hadien de sa long sa kem kein te wei hadien wei da la ïoh.